Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka Henyo Youth Council Central Executive Committee haka khatlai tarik unai liber arajar arpuway kala dawa ya menteri katanat sam boarding jong ka sarkar jilla u James Piki Sangma ba un ajing pensyai kampanya sha ki pajba halor ka jing themu ban pendaj no de ki smart meter ha ki tliuyeng jong ki pajba nong song snong jong ka sor shalong kum ka jing pentrai kam lengba ka office jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ya ka smart meter project hakani ka jilla Meghalaya. Haka jingya keren bat kilat pathai khubor u General Secretary Jong Kaseng uba Roy Kupar Senrem uli yathu bagi ba hado mentah ki don na pedeng ke jingkul mar jingmud nakadaw ke jingbam syai halor ke rukom ai jubab jong uniu menteri ketanat sam boarding haka dorbar mang tengka jong ke yeng dorbar tha ain dang na kini ki khendiat sengi Uniu nong ilam jong Kaseng ula kenturu i ki ba nong song snong jong ke jella bakin yang persya ya kani ke jingtemu jong ke sarkar namarba hado mentah kani ke jingtemu jong ke sarkar kadang don ha pedeng ke kenrum kenram bat ke jingbam syai mana kalian jong Kaseng nadu ke singi ke benengkong hadin bangila yo jingtip ya kani kamat ke bede bakani ka smart metering project hang ni apo jella ka jongi khamtam e kan kum ki jongi jongi ka jingpa jong ke sarkar dalam menteri kami ka smart meter project kami apo sor Shillong pada khapsor nadu kesini ke benengkong ngila penpau ke jing persya ngila dep manlit bu wat ya ke jing tho ru akhmat jong minister in charge jong ka power department u James Ki Sangma bandawa na u bu dei ban ai ke jing pensai ke bede ba kani ke project bat kumju ru bandawa na u ba u dei ban pensangi aswa sipor ya kani ke project kat hadu ba ngimpat ya syai la kani ke project kan dei ke jing du nong ya ka jela ne kan dei ke jing yu nong ya ka jela bat ya kinong song snow jaka celah bro kowe ti hadin gani ka jing lap ka jongi mentang si bang himla ban pelong ni jing lang ila rai bakum ka seng hi ngin ya chakmat ban penpau chaka sarkar ba ya mentang sipor hi kam dei ban pentri kam ya kani ka smart meter project hapu ka jela kat bom pat ya syai kumang loong menela kani ka smart meter project kan wan ra jing yo nong lani kan wan ra ka jing du nong yang ni kum ka jela hi bro kowe kabaan nak kalian jong Kaseng ila pen kre ya ki kot lengkedop ya kabangi las kin sam bentang singi yang dia po maulai nandu na stand bus adu ang te po pom ban pun sutu pat ba ya ka kai ka jingmut jong ni ka smart meter ke gi jing yo nong bat ke gi jing du nong bat kumju ru ban khot ban wer ya baro kam tam ya upat ba nong song snong bat unong pendon kam ya ka boarding ka bangi ngiyo long ba ka MECL baki dei ban persya ya ka ni ka smart meter project ya ka ba sarkar ka temu ban wanra namar kumbangi lap hi lembah ki kot kisla kani ka smart meter project kan wan ra ban sibun ka jing du nong yang i kum gejala khamtam e ka MECL ka bandap da karam kum bangila kren adu kisngi ki banengkong ki ba menhakani apor bangili wan bu ya kani ka jing tho akhmat jong ka jong minister in charge long ba ka MECL kat nang wan kisngi kanang bun setang kiram kumbau minister ngila i apo ing dor bar thawan long ba ban pelat ya karam jong MECL wa ban sim da ka loan na po atma Nirbhar Bharat na po ka central government ban siu ki jing saram jong ka MECL de ki 1000 crore de menta na luar kita ki 1000 crore mata ka MECL kan sim sakani ka loan na po ADB ban pentri kam ya kani ka smart meter project de ka bakham kata yangi bat ka ka ba pension yangi kalong ba ngim yo jing syai bat ngim suthu syai ba bele ya ka dor jong new smart meter ladang ipet hakiwe gizala ka poi tang kumbalai hajar arjar siting hadu lai hajar rehang ni hajala jongi kat kum ka kutut price ya ka ba kani ka company satanam ka kut lane ka tap ya ka proposal ka MECL ka poi hadu khanda hajar saus pa hoi hakini gis arsingi niu i ba na kalyang jong u James Sangma hapu yeng dor bar thau an ulaong ba ka dor jong smart meter kanum palat ya kala hajar saus pa ningka lada kalong kumta ngi kwa ban yo jing tip jing shano James Sangma balai pat ka satnam hakapor bathep ya ka contract bid ka jongka balai ki kut ya ka price adu khandai hajar saus pa sau tingka uwe meter with service an ya katangi lab na ka proceeding lane ka minutes jong ka board of directors jong ka Meghalaya Power Distribution Company Limited namar dai maki ki ba pentri kam ya kani ka project te u James Sangma hak ban pensyakin la kata ka dor ka jong u ka bawang ba ka dei tanglai hajar saus pa ringka te balai kata kan riu hajar ya ka ba ka satnam ka kut haka kontrak haka bid ka jong ki on pendon kam syai kata ka pisan riu hajar tingka
Lara piong ya ka maintenance la ne ka operation cost kan dai hadu riu hajar tengka ngim la anget namar belai pi house nam arjar khat pra hapu Uttar Pradesh kadon ko ka order ya ka bala ai da ka Uttar Pradesh Electricity Regulatory Commission ka bakhot jing pensyai ka Uttar Pradesh Power Corporation Limited ban pensyai haluar ka jing penteri kam ya kani ka smart meter project hapu Uttar Pradesh ha Uttar Pradesh ka kani ka katanat boarding jong Uttar Pradesh ki penteri kam ya ka smart meter project ki kwa ban install ko sau pholak teli ki smart meter project ban penteri kam ya kani ki ai ka kontrak ka EESL ka Energy Efficiency Service Limited kepada kani ka company jong ka sarkar India habang ipet je ka jing tho nakatu ka report ka bamaki ki ai ngilak ba ka operation and maintenance cost ka dai tang sau spa nyu ko arting ka per meter deka balungok beli pat hang ni jala jong ila da ujim sang mau ong ba ka cost of meter kan dai tang lai hajar sau spa tingka da ka price bid jong ka satnam ka dai kan dai hajar sau spa sau tingka katakan riu hajar tengka on pendon kam nam ta ka on siu sha katan riu hajar tengka nani manu ban yo nong na katan riu hajar tengka da ka operation cost ka dai la hakiwi gi jala ka dai tang hadu san spa do sha hajar tengka kata ka dai ka bangi ni kwa ban yo jing shai no power minister kabar kabangi ngi persyak kum kaseng galong ba pi wat haing dor bar ngi klem yu ujim su klem kren shai hot ya mentah sipor nakaliang jong minister ong ba kipat ba kim don kam ban si yau to bai meter khanda ja sak spa sau tingka de ka jingkali ka bangi ngi kwa ka jing shai ka bangi kwa ban yo kalong ba lada usniu new meter hapo marsen pendat lane hadin si banai ar banai lai banai sau banai manu ban thiet lane ban siu thamai yo new meter lada kadai ka dor duk khanda ja sau tengka kandai ke bakhya bhai ki nok shok ki jongi namar tang mentaru yo sngo nakapor ba kai MCL nakapor ka kwa ban pen thamai ki meter lada sniu meter phya ban thit no da thamai kataru menta kadang poi tang khatsan spa lane khatlai du khatsan spa da khat praspa wala kataru kala khya bhai ki nok shok ki jongi te ban siu le do ba thamai du khanda ja sau tengka kandai ke bangim la ban padiang te ban sha ya katang ya ban sutu sha kan lada ja ban sniu lane ka don em ka warranty lada ka don warranty hadu kat nusnem ka don ka warranty kita ke bangi ha ban sha baka balai ka bangi ngi la persat du menengkong kalong bangim ngim sha du mentana mar kini ki smart meter project ki ba menta ki don ni ki core ki bor kum ki GPRS ki SIM card ki module ki batmai lakini kin don radiation ni kin don em gajing kata pat ya ki brio ki bapundon kam gitu ki meter katar ni hak ban ya syai shwaba nginya chakmat ban penteri kam ka skim bat ka basau ka bangi ngi kwa ban sothu syai ka long bahang no on penteri kam ya ka smart meter project namar kat kum ki jing thua ki bangi ngi la lambak proceeding ka long ba khapor bagi khot ningkong ya ka tender ki ong ba on penteri kam hapo sor shlong da ka ba on replace ya ki silap prapu ajar kli smart meter hadin ga second ba ka third BAQ ki change no ya ka geographical area da ka ba ong ba on penteri kam ya kini hakijaka other dan Shillong ringim syai pa haboong other dan Shillong kan ki kita kijaka ki penteri kam namar kumbang ilaong nadu basdang baka jing mut iban penteri kam ki smart meter kadai ban reduce ya kata ka aggregate technical and commercial loss ban penyo onong kambu ni ka MCL ban penyo onong shibun ban penyo revenue shibun hilada fipet ya ki data jong kami MCL lagi ni ki kanu pa de ki lagi snam pinlap ba kani ka aggregate commercial and technical losses kaduna bah po east but west castles ka khambun bah po Garo Hills nama Garo Hills hi ka jingyo ulum khajna jong MCL kaduna palat kalada fi kwa si shaban penteri kami kani ka ya kani ka smart meter ujim sangma lani ka sarkar India ka sarkar Meghalaya ka di penteri kam hagi jaka ki ka aggregate commercial and technical losses kidi hakita ki jaka kan ka bangi ngi ajing mut long bala de penteri kam hapok Garo Hills ti namar yaman ta hingim syai namar po yung dor bar tau an ni i bo jim sang mau ong ba ya kani smart meter project on pendon kam hanong kendong aba piong nong kendong da pen syai kan ha hanong kendong kasnong ayu ka district ayu ka constituency ayu klang bengin ya syai kan ban ya sutu ingi persya ya kata ti ya ka kumba kalong himanta na kaleng jo kaseng nginya chakmat ban persya ya kani smart meter project da ka bangin sa pulong ya kanu ko program ru ya ka bangin sa syong dia mentahi kumakalong ngi kerpat ya sarkar bagi kentu ya power minister bu de pasang ya Shwashipur ya kani smart meter project kat bompat ya syai kalor kini ki kum ka jing tip ko jongi hangni hakini ki smart meter fiak ban bu wat ya kisim kat ru
ki SIM card ki bandon 4G 3G la ne 4G te ban maintain la ne ban thiet la ne yo kalesi mo ha pinon kam SIM card phya bandon ya ka connection ka ba phya ban siu rental la ka long shi banai la ka long shi snam tik ngim shai kan kata ko ne jing siu hi manu ban siu ya kata ka yu la da ka long shi snam ya kata ka rental la ne shi banai manu ban siu ka jing lot jong kata ka SIM ka connection ka ba kumbangi pinon kam ki mobile mentang ya ban siu ka rental shi banai shi snam te kata ka jing lot ka don te bat ka we ka maintenance cost ka chongki pi ka jingyate jong ka MCL bat ka Satnam Global kadai nak banta kat nusnam rungim tip lah kini ki arsnam la ne laisnam manu ban hadin kata ka arsnam la laisnam la da kadon ka maintenance ka jingdon kam ban repair la ne man maintain yo 2 meter manu ban siu ya kata ka maintenance cost te ki jinglot ki don kijinglot yo SIM card kidon kijinglot ya kata ka rental kidon kijinglot ban maintain ya ka GPRS connection bagi data ba fair kidon kijinglot kandon ni pa te hakabakhat du hi ka we ka ban kata yangi ka long ba ya kinong shong ka long ba menta ka sarkar ko ong ba mdon kam ban siu ni so thu shisnam arsnam mdon kam ban siu hakabakhat du hi ya ka loan ka ba arspa life ko ar crore hap siu hi ki MCL onyo pisana e ban siu kata lada omdei ban shim la ne ban penhe ka mama ka long yo penhe ka tarif kan hadin laisnam fi menta ka tarif ka jongid for domestic purpose kadang day tang sau tengka haduk san tengka hadin laisnem yo ka kiu kan san reu nyo pra kandang ni le ayu re mentang ya ban ya shail pai kata la do pau minister ula ban ai ka assurance ba ka tarif ka jong upat ba la ni ka domestic user kinne be sau tengka kum ba long menta hadin chipo la ne khat san snam tingin se pet kanya kata re kam shai kata na ma fi hadin lai snam ka MCL ka file ya ka report ka joka ka regulatory commission joka state ban pen kiu ka tarif ti kabama kalong ba yo kakta penban yang ikan menta ki pat ba hanong kendong wat ban siu ka bil light kisem jing ya khat praspa ar hajar ka bil light kisu jing ya tanamar kata kadaw lah ban menta la don ka drive jong ka MCL ban late out ya ka boarding namar bele mla siu bil light khat praspa mla siu ar hajar mla siu tilada fi pen kiu le ya kata dev mot ka bil light kanang kiu arsha laisha te ka jing e kan de yangi kumki nong pendon kam tam e ki nong kendong tingim kwa banwan kita ki jing e haki pardo persnam ki jong i bagi nong shong hi jong ka jalam video on Yang dia